ki jat ki kro ki pro jabeng ki khaw perkhat kiliami na ki dong ki thai ki ba pher ya gaban ya thau baneshna ya kane ka voice of the people party Hilaban kili balai bagani ka voice of the people party kami namar kilabon ki sagrulum kilabon ki party hapogani ka jala ka jungi kai ka ba pelong ya kini ki rang ba bakin mi sakmat ban thau le ban seng ya kani ka party ngan ye thoi phi ki ko ki patba ngi don artli ki nongrim ka ba ka VPP ka don bakabo hakmade ban lech sapiu patba on tang hakapor election Hendai ngimi habaro kipor balai sapiu patba ban penchai ban hikai ban ai happy kata kajing penstat khanang bapila ban siau tho ya kata ka bor ka kiter ka jong phi ko mu patba te gani ka bor na siau tho bai kong ai ban in sa leno namar ba idon ka program hapo constituency jong i hapo na sotun di haban mino nang ne in sa lech te sislong kublai sibon kong ya ka por bari ka jingkren ka ba pila ai ha ka ba ngila siau tenat kum kilong paban siau ya gane ka jing kren ka jong phi ban nga kitbok kirweng phi ya ka ba pil lesuk ba pin poisuk chekidi ki jaka ki ba pilawan na po kisnong ki constituency ka jong phi te kum ba nga ong nga kwa e phi ki patba ya ka ba pin pai ya ka jimut chi perkhat ka jong phi ha gane ka por ka ba menta kanong rim ka ba ningkong ka ba ka voice of the people party kami shikmat kalong halor ka senchar ka khadar kai kane ka senchar ka khadar kadai ka jingbo bay ka jingbo ranti ka jong blay no bo nong thau na do balas dang manchna ya kane ka parthai te gumta kane ka senchar ka khadar ka ba blay ula bo na do bas dang ng kong kisgi ngile i bakat banang yai kisgi ki por o kala don kata ka jingshim kabu da kita kiriu san parthai ha ka ban yalam baklayo pagba banong bagani ka politics kadai ka kam ka bachakya Hendrai ko ki patba ka voice of the people party kami ban hikaya phi banong em ko ki patba ka politics liga ta ka sanyma kane ka sanyma sima kam dai ka kam ka bachakya kam dai ka kam ka bachabo Hendrai ka kam ka bakhoi bat ka kam ka bakentang bat ka longro ka benta kabadon kame haga jingim ka jonga ka jong phi iwe paiwe kum kinong song nado ka por menendai ngidon ya kidoloy ngidon ya kisim ban sanchar ya kayit kahima ban sanchar ya upad urayot hapo kano ka kayit kahima lane ka ilaka te kumta ngiyo i bakal banang ya kisgi kadon kata kane ka jingban be kata ka jiram bakla banong ba kadei kata ka politics le ka sanyima sima ka bajaklia balai kane ka jala ka jongi ka hera do kane balai kilong pa kido jingermen balai ki kon samla kim yo i sho ya kata ka lawai ka bapnai ka jongi namar baki yo i baga senchar ka khadar hapo kane ka jala ka jongi kala ngam chatrai bar kala hier asot ko ki patba denamar kata ka daw ka voice of the people party haga nongrim ka baning kong ka jongka ngi ong ngin mi shakmat bat ngin wat ikilar klati ngilai sapiu patba ban pan ya ka jigarshan ya ka bangin penkot ya ganai ka politics haga nei ka jala ka jongi tegom ki patba ladangi kum kinong chong jong ka nei ka jala ngim ya trailang ngim ya ya ka ti kamon ka diang tang ibar den tang i doktor iki tang mga lane tam kine kino elam ki badon nginom laban thau parthai ban penkot ya kane ka jala ka jongi na kine ki ai kine ki kam ki bajaklia ki balong kita ki dengpen kyang ki mau jen thut ya upat ba ban kiu lane ban roy hapo kane gari ka bai ka jongi te kumta ka voice of the people party ngim kwa ya ka ban wanra da kata kan nongrim kabagan japertai hagane ka sanyima sima ka voice of the people party ka wanra ya kata ka nongrim balai hapo kane ka sanchar kadar kanang mangintip bagalong ka bakhot
bagalong ka bakentang bangin nyaw kore ka bangin omday ban nyaw thala ban nyaw kai ya gani ka jinge je no mi khmat ka jongi kamtam ha ki election ki ba pher nado ka election MBC hado ka election MLA hado ka ne ka election MP ngangai ko ki pajba ba kini ki por ki bela demno ngishim ya gani ka kam election tangkum ka tamasa ya ka bang yami shong shit ha ka shisen sansnem banyo ya kita kijing asyo ba banyo ya kita gani kajing penbi kiba harukum kiba wan hanga happy kum kinong shong shong te kum ka voice of the people party ngim kwa sho bagan nang jia kum ne ngim kwa sho bagi pajba kinang ya ne hagane ka jingdom bagi pajba kinang shate kin shakum hagane ka jinglom rao hagi ba bon kibanta ha po kane ka jala ka jongi te kum ta ka voice of the people party ka ong bangi don kam banwan ra ya kane ka sanshar ka khadar ka bakhoi kanang mau pajba urit uria ukraw unyo ya kada ka hok kabadai banyo kabaga sorkar kadai ban penpol ni ban ai shanga chapi upajba nong shong shrong ladang ipai hakiba bon kibanta jong kane ka jia lenti ka jongi hapo kane ka jala ka bai ka jongi ngiyo i ya kata ka jingher habaro kiliang om dai ba ka wi pipi ka keno Hendai ngiyoi ba ki reports ki ba pher ki ba mi nagita ki central agency na ka sarkar India ka ye tho ba ka Meghalaya mata ka dei ka wei na ka jala ka ba here shatrai ha ki ba bon kiliang pai ha ga yo kam yo jam pai ha ga koi ka khia pai ha ga pule ko puthi ha ga bagi pai ya ga jingdon kam ka jongi ko mu pai ba ngiyo i bakan nang ring sti bakan nang ring swai kan panang mi kiski ki for ko ki pai ba namar bagi no mi khar ki jongi ki ong bagadai ka politics ka ba jak khia kim don por sho ya ga ban pai ya ga jingdon kam ka jongi kum ki pai ba o ki pulut por tang lai saub nai shwa collection ban wan hagi shnongi thao ban wan hanga happy ban penbe ban yalam bakla ban hikai tagi chi hikai ki bom shong nia lani ki bom shong hok ko ki pat ba de namar kata kadao ngi kum ka voice of the people party ngi wan shopping inong to ngin ya yeng ngin ya te pat ya ka ne ka ri ka ba ik ka jongi ka bala mat ya ka taga nam jong ka jing ja burom kai ka jala Meghalaya kayo ya ka taga nam ka ba tli ka jing chat jong gi long yong sem kajing bon jong kini ki jing pang ki bas new ki balang shop ya gajai ben riu ka jongi kani ka jing kenroi jong gani ka jing kharoi jong ki khon samla ha ka ba king ngot ha kini ki jing di ki ba harukam ki ba pentroin ya ga long ying ka long sem ki ba pentroin ya ga long briu man briu ki ba pentroin ya ga imlang ka salam ko ki pat ba namar kata ga nga ong yepi ba the voice of the people kami om tang ban ye khon election and like kami ban ai ya ga jing panchai ban ai ya ga jing kai ban ai ye pi ya ga ta ga jing start khanang ma mapi ko pat ba pintip pidai ki ai namar bon sen ka jing shim ka bu jong kine ki riu san perte ha ga jing ye dei bat gane ka sanyima sima ki pech sangi upat ba ya ga jing sisur ya ga jing loi ya ga ne ga jing bha ga jongi ki shim ka bu pan ban ya ga ne ga jing long skor ga jing long sisur ga jongi kum ki pat ba de namar ka ta ga daw ngi kwa ya ga ban wan chapi ban ong ko ki pat ba to tibban ni shakmat ka voice of the people party ka ong bama pi ki padba pide ki try jong kagam pide ki try jong kane kakam haga jinge de jong kinong mikmat namar balai nga ong kumta teng pim ala ngirom la banlong I dolo imla ban yen hang ni no ko ki padba to jit nga pesane nga lalong doloy namar pi ki padba pi jit Pipelong ye kum kinong sanchar hapo kane ka ilaka nong jingi bat kum jo ye kinoy lam chong bat yangi ki politician ro umdai mangi ki balong kendrat hendai ka ba isang sot bat ka ba isan ai ko ki pat ba kan mau bat ngap ye kane
bangi kum ki padba ngide ki kenrat hende ha kane ka politics ka baca clear ngi lalong kita ki mrau jong kita ki nong mikmat ki jongi om dei show mangi ki kenrat om dei show mangi ki budget om dei show mangi ki bapa yaki shagi ying dorbar ki baper ban ya sait ban ya tai na ka banta ka jonga ka jongpi hende penban ko ki padba agini ki ski ki bamenta ngi yo i penban ba kini ki padba ki teng yo MDC ki teng yo MLA ki teng yo rang ba shrong ki teng yo doloi em ko ki padba ka politics jong ko VPP kam dai kumta namar mapi ki dai ki kendra mangi ki dai ki kinong yelam ngi dai ban burom bat ngi dai ban penurlong ya ka hei ka ba phi kum ki padba phi kwa phi dawa phi angnot bat phi dai hok ban yo na ngi kum kinong yelam te kum ki padba hagani ka por ka nongrim ka banen kong kalong ba ngi kum ka Voice of the People Party ngi kwa ban wanra ya kata ka senchar ka khadar ka ba khoi ka ba suba hapo ka ri bat ka jaj ban riu ka jongi kanang bangila ban kiu ban yen ujor ban ki wai pat kiri gini ki jela ki badon hapo ka ne ka ri ka ba e ka jongi kanong rim ka bahar ka jingmi jong ka Voice of the People Party ban penlong ban pen scam ya kata ka jing long try ban pen scam ya kata ka hok jing long try ka jongi ya ka kendau ka siap ngangai scam ko ki padba hang ne apo nong jingi ilaka lane hapo jong ka ne ka snong jongwit ladang ong ba kane ka snong ka jongpi pila bando ya ka pila ban klienga kumno ma de me wong bangila bando ya gane ka jaka ka jongi henrai nga kwa ban ai nuksai phi ki padba ya ga jing bom shan ya ga jing long try ka jongi ya ga khandau ka chiap ha gane ka ri ka be ka jongi phai sha khanduli phai sha lampi phai sha mukro phai sha ki benta jong gane ki khapot jong gane ka jala ka jongi ba ki padba ha kisnem ki balai no ki yo ban trei daga balai loi ki yo ban trei ha ka jaga ha ka putala jong ban rap ban riang hendai ko ki pai ba namar ka don kata ka jingklun namar kata ka don kata ka jing kam jubor ya ka khandau ka chiap jong ka jala ka jongi ha ka ba ka sarkar ka jongi kala long ka ba tot ka de kumta ki wei pat ki jala kila nang yo bor ha ka ban kurup ya ka khandau ka chiap ko ki pai ba ladang nga mapi ngim skau tho ya ga ba kane ka kendau ka siap ka jongi kala banlek naga kti ka jongi ngila bando ya ka ladang ngim don ya ga ta ka senchar ka khadar ka babit ka babian ka ba don ka jingi kle ka ba don ka ta ka jing skau try ya ka kendau ka siap ngiyo i ko ki pai ba kuma beliau sekau ya gane ka jingkren jong ikong ibarang de kren menta chpang kata ka lai kata ka artikel lai spa nyepwe o ledang ipet shaki wei pat ki jela ki badan mar senda bangi kum kama Mizoram kum kini kinaga kiyo ya gane ka an kiyo ya gane ka artikel lai spa nyepwe kum ta ka Voice of the People Party ro ka kwa bahanne hapo mikhalia lada phi kum ki padba phi ai ya ka jingkershan ya ka Voice of the People Party bagan yo bat ya ka tagalagam senchar ha gani ka Voice of the People Party ngin yakun bangin penyo ya gani ka artikel lais pa nyapui don ki wei pat ki political party ki ambaga VPP kadawa ya gani ka artikel lais pa nyapui namar baki kwa ban pendo ya ka district council hendai ko ki padba kane ka dei tang ka jingela bakla ka kende ka district council kan pe ya ka kende ga chiap kan pe ya gariti ka dustur hendai ya kane ka an laispa nyau phui kane ka artikel hapo kane ka constitution jong dari India ngi kwa banwan rahaga khnang bangin om shakyat haki an jong ka sarkar India balai ka jia kane ka jing khang pom ding balai ka jia kane ka jing khang ti du yong namar ka jing yolat ki an jong ka sarkar India banwan tuklar hapo kane ka ri ka bai ka jongi menta ngie long kita ki padba ki baduk ki bakerdo haga jinge dei ki kam ki jam ki jongi namar balai namar kane ka an nang tai na po rindia kawan hapo kane ka jela ka jongi haga ba ki padba ki nong song
ngimpat priang laning ngimpat kwa ba kini ki an kinwan bat kin trekam hapo kani kari kabai ke jongi kajing elang bakra jong ki wei ki political party kiong bangin pendo ya ke district council ko ki ba ngin nam pen klan chuchu ya ke district council lembaga jinggan jong kani ka an lais pa nyepui lembaga ni ka an ngin la ya ga ban yada ban pen scam ban bat ya kata ka hop jinglong try ka jongi ha ka jingi de bat ka kendau ka siap bat lemba kini ki artli ki nongrim ki baskem ka bangi kum ka voice of the people party ngi wan ban terwa shafiu pajba jong kane ka shillong parliamentary seat ya ka bapin ai ya kata ka jinggershan ya i dr riki ibalong i kertong MP jong ka voice of the people party ka ba ngi kum ka party ngi legit ya ini rangba i Dr. Ricky Jason Kwan ba in long i simpa i simsong ba in long ita i rangkani i rang power ya ka bangin pa na gajat benriu ke jongi ya ka ban le ban ya kren hangte hapo parliament lemba kini ki nongrim jong ka party na ka benta jong upat ba ban ngaragar pa i phi kum ki pat ba phinom dei ban shimsting ya gane ka jiye khon ke jongi ha gane ka election MP namar ba bon kini ki wai pat ki sen pertai ki lam bakla ala da phimwan ye thap bod ma phi ki pat baro o kila dal pa gi nong thap hatu phi kwa sikum ki pat ba ki wai pat ki briu kin shim bat kin pandon kam ya ka hok bat ya ka ikhtiar ka jong phi ka ba ka election commission jogari India ka ailat ya phi wai pai wei ba phin yo ban ye shim ta sha ka jiye jit ya kinong mikmat ha kani kari ka bai ki jongi te kumta nga khot nga weri phi ba phin ya shim khia ban yami ha ga khat kandai tarik ba phin ya mi na ki yigi sem ki jong phi ban ya shim khia ha ga ban ya le ban ya thep ya ga vote ka jong phi ba phin ban nga de karpa ya ga ba phin ya thep ha ga symbol ka jong upra te kumta kum ki paj ba lemba kini ki artli ki nongrim ni terwa shafi yau ni ukertong uba ka party ka laibit nga de karpa daga mensim jong ka jing siawrit ya ga ba phin ya ya ga ti ka ban ka diang ha ga ban kershan ratba ban ngi yo job ha ka sautarik kabadai ka sigi ban nyau ya ka bot hau bnai jun te kum ki paj ba om tang kata bangi don ya kane kanong rim hendai ngi don ro ya kata ka jing yo ich ngai ka jing yo ich ngai ka jongi kum ka party galong ban penem ban penbha bat ban pen keladur kini ki lai tli ki jing yo ich ngai ki jongi ha ka ba ngi kum ka party ngi mi shakmat ngi yo i bagadon kata ka jing yap ha ki babon ki benta po gari ke jongi ngi kwa ban penim ngi kwa ban kelipat ya ka ngi kwa ban pen keladur ya gane ka dur kadar ke jingja burom jo ke jela sha kata ke dur kadar ka badon burom ngi kwa ban pen kela ban penim ban pen bhapat ya ka bas new sha ka babha ko ki pat ba ngan ye thoi phi gane ka jingpher jong gane ka voice of the people party khandia chekini ki dong ki thai ki jongi shane supo east details house ne mar jarai haga por ba gadon gane ka election mla ar hajar ar phulai ngalami shakmat ban ye so ban ye trelang ban gane ka voice of the people party ngalayeng ban yele nang tay na po clear constituency haga por ka ban yeng ban yele nga da hikaya ki padba nga da hikaya ki nong kershan ki jonga bangi ong bangi kwa ya kata on nom don bala ban pendum ya ka naga bentai ka bangin yoi ya kata kalawai ka basai bat ka ba pernai hapo ka ni ka ri ka ba e ka jongi kumta ka jingele ka ba ka jonga ngayo tang traspa ndri phoi bot Hendai ngam menot juga tuga por, ngam menot juga jing trai sitom ke jonga, namar ngatip, namar jenis po jati hills, kibabon hachwa bangin mi shakmat, chagaran san jonga sanjima sima, kita kelikat no crore eme, kan no crore eme, kata gadai ke cingli, kabangi kum ki pajba, ngi shat keli, haba ki don, ki kerton ki bami ban ya aireng sha kano kalempung hendai nga ong ngi phi ki pajba ngi ka voice of the people party hoi ka spa ka peu ka don ka bangin ba bangin di bangin lek bangin wan hendai banong ban the ya ga hok ya ga ne ka ikter ka jong phi pajba ngim tre ko ki pajba ngin ai ha phi ka jing start ba ka jing champang ba phin rai ya ga tagalawe ka jong phi ba ka voice of the people party om tang ba ka ya kren ya ka menta ya ka mene
Hendrai ngimi syakmat ban ya kren ban ya tai ban ya thir ya ga lai pho ya ga sao pho snem ka ban wan ngi don yi ki khon ki barit hamne om na ka banta ka jongi ka banta ngi le I ba ka ri ba ka jat ban riu ka jongi kala chat hado kata-kata te kumta ngim kwa bagi khon ki ti ki jongi ka pateng ka banwan ka jongi kan mat kumbangi mat ha kane ka juk ka bangi imata sibon ki perlok na kane ka thanyo ji ki babon nga itu ki babon lo ki batre bat nga hendai menta pat na do ba kamu de yong ngamla suban ai kam ki nga hapan pen pem no ki nanta ki baju tre haden ka jing tre lengkha ki babon ki long mi ki long pa ngi lek keleng keri jentia ban lek wat pisa ban kamai ban pendap penbiang ya ka ying sem ka jongi menta pat kini baro kila sengelut namar balai namar ka jing bom jajbe ka senchar ka khadar hapo ka ne gari ka bai ka jongi ngila long rau hala ka jong ka ri ka bai ka jongi kat new play la ka khu ya ka spa ka phau la ngi phai shi ka mariang ka batgen ka lom ki wa nang ta ki chai nang ta ki ni ki jing nat jong ka mariang bat ka jing sei so jong ka khendeu ki mar po khendeu na do deu yong umau shun kiwai pat ki mau ki siap ki bangila ya ka ban kamai spa da ka jing ka khu jong play hende pleng kam long ta la don ka jing khang ti de yong khang khar siap khang pom ding balo la khang lut yang ya piu pai ba uri ruria hende la dangi kili hato ya kita ki he ki han ka don ka jing khang nem nganges kam ko ki pai ba phi menjor bar nga kadon ka jing kham diu yong hendrai di ki spatli ki tro ki ya ha surok ba kajong no kane jong kita ki badon nak ha ga bo ki ba kwa ban bat ya kata ga bor sencara ki ban penlong rau yang ya phi kum ki pai ba da ka bangin hun ha kata ga san spa ka 6000 ka san hajar ka jong ki ha kane ha gani ka ji je kajongi economic man tenang ne sekmat kajing mi jong the voice of the people party kalong ban pen start ye piu pai ba banang ne sekmat nginong habaki wan kini kijing terwa ai siop ha ngim kwa ban kentai namar ngi kwa ban yo habaki badon ki ba ai hendai kumbai ba den ju hikai habadon ba ai ngi dai ban tip ban ai kata ka burom da ka banginong khoblei sibon hendai ya ka vote pat ngin ye thep be hau pra da ka mon lai loi ka jongi dai dam dai pai ba habang apet ye pi kiba bon hang ni hapo nong jingi ngayo I habang apet habang akren kiba bon kila de banrai lupa deneng dena kiba bon kipat ba jong kani ka thain no jingi kila de bra lupa namar ngai kendo chibon kilok mi kiam da one bar de na one kita ngi wi piro ngingin ai be ka bor hau pra deneng dena ngakwa bar no I hagani ka portora ti mano ber de bra lupa torak ti kat ni pila de bandra lupa kalalong ke buram ya kara ya kene ka thai no ji ya ka ba pila rai rang ba phim kan show ka ta ka men sem ka ba chepte o ngile ya ki wei pat ki constituency o ki pat ba ki ong ni tingi la kar shan phi yo pra o ngile sgeu e ti phi yo pra ta ba mi sa jinge la pat ba tingim not na mar ngi teng ban yo iu lidar amele yo teng yo iu ne lidar jong MDC hangni kan ni pila yeslur pimteng show ya kita kilidar pimteng show ya taw mele kadai hok ye phiba phinom ting namar ba u de sakri jong phi ngila penjok don buramik samut ke mele nado I baden I ba bright I ba delbat I ba having kide kimdai ki kenrat jong ki south li ki constituency kidai ki sakri jong ka nong krem kide ki sakri jong ka maulai kide ki sakri jong ka not slong kide ki sakri jong ka maur krem ko ki pai ba hang ni pin sgau thu banang ni sapman baga jingmi jong ka voice of the people party o kala pen start yangi bangim don kam chu banting kumba ongi ba den haba wan ting ting ki kini ki MLA shnong jungi o ngi da sgau burom ya kata ga jingwan jong ole krem le hashnong ngi da pen yak wat ki kri gi siar ka badang khapeleng ngim benot namar kata ka jimburom yau taw mele ngaong ye phi kum ki pat ba singau thu ya ka bor ka jong phi bama phi long ki kendra ban nga kwa bani kai ye phi ko ki pat ba ya ka bor bat ya ka ikter ka jong phi menta ka ni ka bor ka jong pat ba kat bana miski kala nang shakyat kala sha lebor kala sha banbor ha kini ki briu ki badon ha ka bor ndai to tip ko ki pat ba ko manga omne baga dei kata ka kamram ke jonga ke jongpi bangin tip bangi dei ki kendra ngan suai nuksai pi namar kene kadai ke nuksa ke bangi sigau tenan bangai haman ki jingelang ki bangi le subudur hamne apo jong hayong luit
Kidon kilong kmi kilong pa kibalano karta kiba im haga kamrep kamriang. Oh kim skewla shu ya kaban letre haki langka haki jaka tre ki jongki kila khot ya we unong yarap unong bela banwan tre hapo kani ka jaka tre ki jongu henrei uta unong tre hagi shala yakut kador ka babiang la yakut ka por ban sedang nado kendai beje ban kut hadosan beje henrei uta unong tre uwan hado kendai steng hado chipeu beje nangta saga shongdi duma nangta saga kren ka khana nangta tre tang sipang lade ka por ban bam jasgi haden ka bam jasgi sutre manu bala la poi ka por san beje suplang ikitum tam la lek phai utu utra uladam yagane ka jingbom tre hok jong uto unong tre ubangila khot bat bangila siu hagador ka babiang ngin pensong nomrim hatong ila ila jokli ya ke MDC ki jongi hatong ila kli ya kini ke MLA ki jongi hatong ila jokli ya kini ke MP ki jongi ya kita ki kam ki bangi kre hatong ngim dom se bangi yo I bakari ba ke jaj benri ki jongi ka her namar ba kim tre kam namar ba kilong ki shakli ki jongi ngidon hok ya kaba kumbang ilusya kumbang ipet kumbang ibishar yaw ni unom tre ujongi batre ka lengkha ka risa batre ka kam ka jam ka jongi ngin bisharo ya kini ginomi khmat ki jongi khanang mangila ban tip ya ka ba kundo kalenti kilek bat ki wan shau pat ba na ka bata kani ka jingbit kani ka jingbiang ka jongi kum kinong shok shrong te ha kani ka por ko ki pat ba jong kani ka shrong ngam don ya kani ka jing ar datin wala na ka don ka jingwan ka jing penbe ka ba harukom o meta ki we pat ki parti ki ong ngin pe kai yaw pra mana kani ka don ka jingong o le yuto pra keleng keleng makin thap kul chwa maki ngin sa thep kul mangina din ki ong dang la ban thep kul kumba thep kul ka VPP meta ngila de ngila ya haman ki kendong ki chrot haman le ki jaga haman le ki thai menta kini I baka don kani ka jingki bau pat ba la phai se ka VPP menta ki dang ya phungbut menta ki dang ya thobol ban thep kul persha ya ka VPP upai ba ong MNPP Congress RDA Pinum la show dalile namar pilas le palat namar la bon kor palat balai ka VPP pinum job dan namar kata ka dan ka jing do jingkermen kumta pilei baka don ka ne ka jing kentho baka don ka ne ka jing kren ben baka don ka ne ka jing kren persha ya ka VPP haman balai kini ki jingerang pilei ki parti kim tip show ban kren ya ka nomrim kim tip show ban kren ban khat ban wer yu pai ba satang yo ba aden satang yo tau pra satang ya kata ka VPP kini ya kren kini keno haga ji sisa une upra une kani ka parti VPP kam dai pada postet kani ka jing tip shapang jong pra namar ka dam dai ka seng ka ba thma ngakwa ya phi ba philek phai nang ne shakman nang ne pilih phai ki sem ki jompi rengkat ka jing kitle rengkat ka jing siau khya bangin penjob dan burom ya u Dr. Ricky Jason kon te hagani ka por ngakwa ya ka ban ai ya gani ka jingkren sakhandiat ha ka jingede bat kani ka jinglong jingman jong kani ka thain ka dong ka jongi hoi pilio I ki don ki MLA ki don ki minister ki bakren ben ya ka voice of the people party o bakamla ban thau prate o kam don nong tre o kamla ban thau prate hendai nga ong ye pipat ba ngim don kam ya ga ban don ya kita ki nong tre ki ba kam ya ledi kum kita ki lidar ki ba khwan mentoi shimen lene ban shim ya kata ka burom jong piu pat ba ha ki jong ki hendai nga ong ye pi ba nado nang ne shakman ma pi kumu pat ba pin long ki nong tre jong ka voice of the people party pin tre ne pin nong tre pat ba tre ta pitre ya gaban ya tre lang bat ka voice of the people party ha kaban ya pensiau ya kani ka nongrim jong ka party na kawai ka jaka shakawai ka jaka na kawai ka dong shakawai pat ka dong te hagane ka janmet ngakwa ban kan tu ya phi ba ngim don ban ai phi ngim don ka spa ka peu ngim don ka ta ka jing truai watang ya kani ka jaka shongro ngim la ban pen biang ya phi ka bam ka di kamdon banai pi Henry Katni kamen sim jong ka jing siau kya philewan ngada siau burom ngada siau it ya pi bat ngada karpat ya pi ba pinchna ya ka history na kani kanong jingi area ka jong pi ba pin penjob bontam
Yau pra nagani ke konstituensi ke jopi. Lara kadon san hajar bot pin ay kan nam tam yau pra kana bangi yo I ba ki pajba jong ka thai no jigi ki dai ki basta. Namar baro mta ki wi ki political party ki ong o pajba bawancha saga jing yelang jong pra ki dai ki khna kai ki riu bu ai lani ki riu klem kam phenjam hato phi kum ki pajba baro phi dai kum ta se. Amnai kum ba ki kno Henry kani kadai tang kajing pathme ya phi ko kum ki paiba ngin shakmat da kajing siok ya bat ngin aye ka jubab namar menta ki kren beijing ekonomi yelam ngim skap kren ka ba kren ngim skap hende menta ki staman kren beijing se yo paiba kajing ni jom ki paiba hamman lagi jaka kala pen longwir ya ki kum ta kila kren be kila kno wat yo paiba mentaro te kumta ngau ba kani ka jingno yo paiba kani ka jingno ye kino ilam kam don nongrim hai ro kumta ka shong ha ka jing start bat ka jing champagne ka jongpi ya ka bat ai ya ka vote ka jongpi ha ka khat kanda tarik te kumta nganom bat ya ka por namar kani ka jing ya kendo ka jing ka long tang ban kumban syukur siu yo le si phila klet lani bala bun than kini ki jing pe Yo phi kum klet ya ka voice of the people party ngi wan hagari ka chino kat ni phliami o kala biange ya ka voice of the people party bahkan yo ya ka ta ka jing job ha ka sautri lemba ka jing kerchan ka job phi na ka ni ka